Komisi Benta ban kentiu ki samla ki badan yak jing thang jing angut ha ka jing la kai football ka seng samla momlu kala pelong yak football tournament yak ki kena ki bahapo ka Artway Snam ka Karta. Bala ainam yak ni ka tournament ha elite Dr. Don Kuparoy Khar Memorial Running Trophy Arhajar Arpoa. Bala nya banai kerteng yak ni ka Dr. Don Kuparoy Memorial Trophy. Ha ka jing syai ka ni ka under 21 football tournament ngilala ban yo ban sedang hau Arhajar Pra ha ka sin ka ban gong na kalian keseng samla na ka jing temu ban ngin kentil ki kena samla ki ladan kata ka arta ka bakin poy tak siaka senior level te kumat yu kerel kot no ban poy pe siaka bang bat limba kan ka tormen ni semua ban ong ba kalalong ga ike ka bayaj bet betolong ru job a ka tukas ka senam namar ba ka jing no senyang kelu ye jong i Dr. Don Kuparoy berkhat iblong ki kepa jing ba merjit badan hangi kami amde Nanta haju kupor ikong. La penya ya ka jinglang ka belengkot da ubai presiden jong kaseng samla momlu ba sempai lang dakhar. La yo ya ka jingkran na u sardar ka ilaka momlu ba penskam kharwan lang. La yo ru ya ka jingkran ai mensim kentu kan pham na ikurim jong elite Dr. Don Kuparoy. Asia pengin lang ya kanika second tournament pada ajar ka kendai. Kalawan no ka jingja ka bosusi ka ba hal ubna Julai nilai dono yo ni rangba bolong nong kesyan barat ba jengka seng samla bat ba haju kopor ibalong ru nang ikmat jungi sya keng dal partawan na kalian jonga kung usoda jong kesnang bawlu na tumpal ke Ha kani ka sngi le dalang usodar bat kirang ba snong ka ilaka momlu kinolam ka seng kan thei momlu rengkat kinolam ka seng samla momlu bat mjuru ikurim jong elite Dr. Don Kuparoy iba balajit kupa sendram ibalong UMLA jong kasila constituency ibalong ru bongsan hakani kasi le kai bangja kum tu hendra ka galong kakam na ka benta jong fi ladang ila ban penpau lali ila ban sei lagi jong kisap da ka bangi tresitom bangila ban nikmat hoi la kalong benta na lagi jong kisnong hendra suki haki wei pat ki jingila kai ki bakam kraw la kalong hasluong bat sabaru kumju ti hakani kapor nga suwan tupaw ka jisngongu na kanta kaseng samla kabala simthia ban pendon kini jingila kai football namar la kini ki jingila kai football kimdon lesi ki samla jong kisnong ki bafer kin sulamia ta ki jing snopa ki babun ki jong kene ko thei ko menta ka ba la bandong ban pendu bor ya ki samla ha ka dingile ka ya ko football na bar yu i siapa ka football kini ki ski kham pa mai ki thang ki jungi kala nang hiar ndrei lingba ka jing presitom jong kisang samla ngam ong tang kasang samom lu kisang samla ki ba fair la ki jong kisnong ban tulong ngari ban organize ki tournament ki bokum kini ngai ba sa sisien pat ka than so ra jungi kan sala ban sei ya ki player ki bala ban likmat om tang nak state hendrai wat negari India hi long ki briu ki ba smart bat ki ba pet shahmat kumno ban penya ya ke jingim jungki ha ka jing lekai sports wala ka long nakade ka kerdan ka barit ngila ban ong tang ka village level hendrai lada mapi way po way unong yalakay pidon kata kajeng ang nuod banle bah na kani ka kerdan kabarit kabalong haka village level pila ban kiw kam sedrong kata pila ban poy siya ka state level hindi tang haka state level lada pila bah pila ban poy haka national level Ndray pinom put tang haka national level. Ngangay pi ki kena ki bayalakay football. Haka jing yalakay kumjuru. Pila ban fokus bah yaki jing puli jong pi. Namar kadon ka jing ong bau briu ubas smart. Kajabing ru kalong ka smart. Nakatakadaw nga ay jing kermen ye pi ki kena yalakay bahaba pidon kanu ka jing temu bapinle ya kanu ka kam la kalong haka jing pule la ne haka jingele kai
they ban concentrate. Layuk ru ya kejingkren na iba balajit ku parsendram ibalong UMLA jong kasyela konstituensi bat hakajuk kopor ibalong ukongsan hakani kasngi bat nakaliang iba balajit ku parsendram ilaong kajing simti jong isang samla momlo man pelong kani ka tournament ha kani ka snong ka jongki ka penwan ya ka jimut perkat hanga habang ai ya kani ka madan ai ya kani ka galeri ka ba na kaliang government ngila ai ka sanction ka wan ka jimut mahakani ka than ka jongi i khandong kam sibon kum kani gi madan khnang ba ki samla gi jongi ki brang dan hakarta ka biang kamet ka bukwat ka bakhya bakila pa ni simbenta ha kini ki jigila kai balong nakapor sa kapor balay gi pelong kini ki tournament ndai tangban siya surprise ki job kebakongsan kalong ba man panwana ki samla ka teamwork pilakai lang kum ka kunhun kam panwanra ka disiplin hapi asay sisngi di karang ba ka disiplin ba pidar benta kitre kum ka team kilong kum jo da pitre hak kam strong kap thao nor pile marway pilong marway pile kai kum ka kunhun lesin agi strong jong hi oh hani dan mau smai nanong thomai bat na mau sahel ha asai sngi pilong ai sigirang ba snong hagi snong dan lupa ka disiplin naru benta menyelakan ke tim habhialam igi snong gi tharo hilam lang kum ka kunhun kadik disiplin ke bawan ra hagi samla hadu ka puar bakla rangba kabaar kadai kumlai krangi nongkran hakmat memperkiar nigi kam senio makum kapur ka pemerintah kejingwan jongki jing senio nampak ka pelong i samlan jingi le ki kam kaput susi tawangi dan langkum ne penklan lade menyelakai pentebet lelakai pikir kawan ro kap jipikir ya pi nanti kam senio nomor pilakai penjob ya kasnong pensarong ya kasnong kumjuru ya konstituensi bagi katan hi berkawai Hagani ko tournament kidon hadu khatrat ligi teams ki belawan ban shimenta ki bahap tangha kasora civil subdivision.
Kalah itu kan dia Kaji lek kai kalong hap deng ke France United mau sahau Persia ya kanong thmai SC. Kaji lek kai ha kan ikisni sedang jong ka tournament kalong ka ba itnan bat ka be khai bha namar ha ka ba baro art li ki team skele lek kai bha. Hashua ban kut jong ka por yi lek kai kanong thmai SC kalio ban penki ya kajar bat kalalong kanong job ha kan ikisni. Bat kanong thmai SC kala job shiko lanot Persia ya ka France United mau sahau.